kumba sanspa tenrai ki jait dieng ba lengkot renyang ne ki tenrai dieng ki ba wan na kalong ying jong ki shrub Tnat Social Forestry Division kala penyok bentung da ka babu Thong bahkan penjerngam ya kasnong Nongthymmai Umsning layatu u Divisional Forest Officer u Pawan Khade u Babadru kumu Director jong ka State Zoo Haribhoi District Katay Tnat balayalam da u Assistant Conservator Forest u ba S Maulong kala rakhe ya kasngi tangkai mariang neka Wall Environment Day hakasan tarik ujiliw Hajar Arpunriw han Nongthymmai Umsning Ribhoi District. Rengkan kajingya trelang bat ka District Legal Service Authority DLSA Ribhoi District. Bala sim benta da ka kong ilengkoi Secretary ka DLSA bala penyan ya ka program da rangba shnong uba Nongshli. Rengkan ka jingdon lang ki kena school na ka Nehru Memorial Higher Secondary School Umsning. Ki kena school ka Nongthymmai Umsning Government LP School ka kinong hikay bat kinong song jong kasnong Nongthymmai Umsning program ka bagilan hagani ka sni kanglong ka hikay na banta jongi bagi dei ban I ye ka may marian jela tanginang ban I ye ka karu kan I ye gi ban ni sayo ban mat ye gi tangi nginila mat ham song thu ka subject penek pensa marian kamri syu ka ba thmai mo ngila saya kren man la kapor hendrei ni ban se ban kren namar ba kamarian ka bangi ngiyo ka bangi ngidon kadon hatmir jong ka jingma lada nyim sumar lada iwe piwe no sesnong nyim sumar namar ba kumangitip kamarian mo environment kikna school mo ladong what is an environment disusu kumno what is environment are our surrounding, anything surrounding us, which includes hydrosphere, lithosphere, biosphere, atmosphere. Ini ki ding ki se mo, ki ding se, ki mrap ki marang, ki jingthum ki jingtap, ki lum ki wa ki ki lom ki ba, kenthut ya kamarang bat ni don kam ya ka. Mo, kenre ha ki sing ki momentra, kini ki benda jong kamarang, ki la shakta Bano bapin julor iki kawa umkhra bano bapin jakhe kawa umkhra ni ki bre umde ki marat lan ki kso lan ki badan hak bejaka ki Khlaw ki jungi kelas tang man senlan bat por lang ki ing bano bathang ki Khlaw ne du shri na ne ki blang ki masih badan halur na de mangi ki bre mi thange ki portlang nangda hakiwa aru ki jaido kha ka Jyrngam henrei kampat de kapor banduk Jyrngam man we briu ula le la jon tu bentar de bentar ka Jyrngam nila asdang nikikam ki badet